insult ïa nga katto katto to kynthei. Tip ka i kumno ïa nga, ka i shan khmat kumno ïa nga. Ngam pat ïoh number phone, hynrei nga la dei ban shu phone, ngan ong ba lada phi itynnad ïa nga tymmen shu phone direct se. Namar ba ngin ïoh ïakren sop sop, hynrei phi thad ha media te ka sa long u kaba sngewtynnad. Shu tang shithi ruh ngam pat thoh ïa kato, nangta ïa i bha samla ruh ngam pat ïa i bha hano hano. Tip balei ka kynthoh ïa nga kumto jrang shi jrang, ka mut ïa u. Lada ka dei na ka bynta ka politik kren beit kumba nga, nga kyrshan NPP, nga kyrshan VPP, nga kyrshan Congress, kdew beit shi kata. Bad nga pyrshah ka jingkren jong phi kaba long kumta kumta, ngam shu ïadei kumta, ka dei. Shu kren insult shi kita ki kam tnga, ki kam samla, kita ki kam buhrieh 30 jait. Phi ka kynthei da kren dai antad direct direct shi ba khnang kan shai ka pyrthei. Hynrei phi ai pharshi phi, bym mano mano sngewthuh ïa kata ka pharshi jong phi. Kren palat put. Khynnah. Kata sa ban dih dud arsien kata ruh dang kren juh. La dei duplicate lut naduh bniat haduh ïa u ruh expiry date lut ma kren kumno. Te khublei shibun. Te da kren, kren beit halor ki mat ba nga kren, wat ju kren tam. Nga ong ïa phi. Da mih ruh, hap mih hi. Te la ar sngi, la lai sngi. Te nga peit, nga bishar bha. Te i pa eit i la pynmih ka video halor ka jingbym sngewthuh ka jong i ïa kaei kaba nga kren. I ong ba nga kren insult. Briew u don la ka jingshemphang ba kumno un kren. Te ngan shu ong ïa i pa eit tang katne. Nga khlem kren insult pa eit, ngan shu pynshai ïa i, nga khlem kren insult shaphang ka kam personal jong phi, ka kam mo, shi sem jong phi. Ïa kata i pa eit i sngewthuh bakla, i mut i kynnoh ïa nga ba nga kren insult shaphang ka ïing ka sem jong i, te map, nga khlem kren insult mo pa eit. Te ka lah ban long ha ka jingbym sngewthuh jong phi, ka jingbym shemphang ka jong phi. Nga kren shaphang ka kam saiñ hima simai. Ïa kaei kaba phi la dep ban kren ma phi, te nga shu mih ban pynshai kein shuh paidbah. Ym dei ba nga kren insult ïa ka kam personal jong phi. Te shu kyrpad ïa phi ba phin sngap sa shisien ïa ka video kiba nga kren, ba phin shu kynthoh kumto te kam ïa ha ka. Phi ong pynmon sa ba nga mon ïa phi ruh ka mut lada ma phi, phi kren, ka mut phi mon ïa u Bah Ardent sa, ngan shu kylli ïa phi. I shu kren ïa u Bah Ardent, i da mih, i da bishni, i da lorni, do kata kata. Shni, i da lorni, do kata kata. Ka jingmih lei ka jong i da ju ban leit khang ïa ka kali ba shong to paidbah ban leit sha kato ka meeting ruh. Pat de kren kum u briew ba biang. Ba biang ka jingmut ka jingpyrkhat. Pat de haba kut da kren ki briew. Tang ïa ba kren ki briew ïa kam personal la dei bad ba kren ba bud ïa kita ki mat ba kren ma i im lah ban sngewthuh. Te ngan shu ong ïa phi. Lada tang katto nga kren pa eit phim don ka jingsngewthuh. Ka mut rai ma phi. Phin dang mih ban kren shaphang ka kam saiñ hima sima ne. Phin ïeh noh, phin mih ba ha media ban kren shaphang kiei kiei. Ngan ong ïa phi pa eit. Lada phi kheiñ ba ka social media ka dei kawei na ki rynsan kiba ngin ïatei, kiba ngin ïatai, ha, ba u paidbah un shai, ba u paidbah un bishar. Lada phi ai jingkheiñ ba kata ka social media jong phi ka dei tang ka lad jingkamai jong phi, phi lah ban kren beiñ ïano ïano ba phin ïoh kamai, kata ka mut sngewthuh ha phi. Nga dei nga shim ïa ka rynsan social media ban shim kum kata ka lad ba ngan pynshai sha ki paidbah ïa kaei ka jingsngewthuh ka jong nga ba ngan pashat jingmut sha ki. Te nga te nga shim kumta, te i pa eit pat de nga tharai i shim tang kum kata ka lad jong ka social media ban mih mo, ban kamai spah ïa lade mo, ban kamai spah ïa lade, ban ïoh pisa ïa lade, yn shu kren lembit, yn shu kren thrumur thrumar ïa u briew. Te kata ka mut nga la tip hi ba dei beit ha kata ka nongrim hi, namar balei, namar nga kren tang kumto ruh im lah ban sngewthuh. Te nga ong haba phim lah ban sngewthuh, haba phim lah ban kem, tang katto nga kren ruh em kan ym myntoi ïa phi ba phin mih ha ka rynsan social media ban ïatai shaphang ka kam politics, ngan ong beit direct. Ngan ong ïa phi, ko pa eit Kynrad, ka bha ba phin mih beit ha social media, ngam khang, ngam ong re kumno kumno ruh, ka social media ïa baroh, tang ba mih noh ha kiwei ki rukom kein kiba phin kren, mane lehse phi lah ban ïarap ban sneng ban kyntu ïa ki khun samla lane ïano ïano ruh mo. Hynrei phim dei kein ban mih ha kato ka rukom. Namar lada phi kren kumto em ki briew kin ym bang seh da ban bud ïa ka dienjat jong phi haba ki sngewthuh ba phi kren ïa kaba bakla. To ngin ïa shim, to ngin ïa kyndit bynriew ba ngin shim ïa ka lad ban mih ban pynshai sha u paidbah, ha kaba u paidbah ha kata ka rukom un shai, un sngewthuh, un tip ïa la ka jong ka hok bad ïa la ka jong ka nongkynti. Ym dei ba ngin mih hapoh social media tang na ka daw ba ïoh ban kamai pisa te shu beiñ ïano ïano long ïa ha ba kein kata. Ngan ong ïa phi, ïoh phi ong ïa nga nga kamai pisa, ym dei da, nga ngam don channel, ngan ong ïa phi. Ngam don channel, ngam don ei ei, te nga shu mih ban pynshai ïa u paidbah. Te tang kumta hi. Te ngan shu ong ïa i Pait, lada i Pait tang katto nga kren i la jnang, i la kren khleh bieit ïa nga pat hadien. Ka jinglehraiñ nano, ka jinglehraiñ ïa phi hi. Namar nga ngeit ba u paidbah u sngewthuh ïa ka jingkren jong phi. Ngam lehraiñ ma nga, nga khlem kren ïa kata ka personal jong phi, nga ngam dei kaba bieit, ngan ong ïa phi. Lymda nga sngewthuh ba nga lah ban ïatai nia bad no bad no em, ngam mih ruh hapoh social media. Na kata ka daw. Teng teng ka wan hi ka jingsngewthuh jong nga, namar ba ngan ïakren hi bad long ngin ïakren kein ha kata ka rukom. Lada nga shah rem ruh ngam salia ïa kata namar balei. Nga kwah ban ïakren bad kita ki briew kiba stad, kiba sngewthuh ma. Lada ngan shah rem ruh ka biang, ngan shah rem don burom. Pat de da la ïakren than bad kumne, nga kren tang kumto ruh phim sngewthuh ruh ka mut ngam shah rem re, phi shah rem hi ma phi tang ba long. Tang ba long ha kata ka rukom long ym sngewtynnat kein, u paidbah ruh ym sngewtynnat kein ban sngap, la long jaktoit kum ka jajem, jem um ma, long jaktoit. Na sdang te kren saiñ hima sima, haba kut te kut kumto te nga khlem pynkut ruh Pait hi ba pynkut. Ka long ka bym sngewtynnat kein. Nga kwah ba haba ngi kren ïa kano kano ka mat, ngin kren beit haduh ba kut kata ka mat kein. Haduh ba kut kata ka mat, kaei kaba u paidbah un sngewthuh. U paidbah un shim ïa ka nongrim jong kata kein. Pat de mynta ïakren shaphang kaei kaei, ngin ïakren shaphang kata pat long kaei kaei ka bym sngewtynnat kein Pait, ngan ong ïa phi. Te ka jingkren jong Pait ka la lait shaba palat. Ka la lait Pait shaba palat ka jinglait, ym dei tang malu mala ruh. Te ngan ong ïa phi, lada don na ki party jong phi Pait, kiba don, kiba kham nep ka jabieng, kiba kham stad, kiba kham shemphang, phah mih da kita, khnang ba ngin ïakren haduh katno, haduh katno kata ka jingïohi ka jong ki ïa kata ka jingstad ïa kata ka jingstad bad ka jinglah jong kata ka party jong ki ban pynïaid beit ha kane ka sorkar kaba mynta. Hynrei ban ong ban mih kum phi kum phi Pait, kren tang kumto ruh la jnang, la kren khleh bieit, long ym ïaha ruh kein. Te ïa kaba tang ka doh ruh ym lah dait shuh, la khreh sha ban dih dud arsien long, la khreh ban dih dud arsien long kam ïaha ruh te ban ïakren khyllung khynnah long kumta kein. Nga ruh nga mih, nga khlem mih ruh ban kren khyllung khynnah, nga mih beit ban pynshai sha u paidbah kumba nga la dep kren. Te ba kumno ïa ruh kita ki briew jong ka NPP kim lehraiñ ei ban mih. Lada mih ruh kum ki Pait kum ki aïu kiba shu kren long kumba kren thak lad ïa lade, kumba die ïa lade hapoh social media. Kumno kin mih, kumno kin ïasaid. Ba kat ka jingstad kita ki briew ki shu buh mynta lada don ki briew kiba stad kiba shemphang na kata ka party NPP kin mih ban ïasaid, kim lehraiñ ei. Haba man ka sngi kat kane ka jingeh, nga kheiñ ba ki briew kiba stad hi em kin ym mih re ban tap eit miw ïa kane ka NPP, ngan ong kat phi doh kata. Da ei kin tap. Da ei kin tap. Shah kawang tiar kas man ka sngi, shah bom paidbah man ka sngi, shah beh ïa ïam ha surok man ka sngi, leh kumno kumno man ka sngi, pra Khasi ïa u dkhar pat, ym ju ïa nud ban leh kumno kumno. Na ei phin ïa tap. Da ei phin ïa tap. Ka eit miw ruh ym dap eit miw ruh ba phin ïa tap. Na kata ka daw ngan ong ïa phi em, ban shu pynmih pat da kine ki alu puratha, ki alu shana. Ka long ka bym sngewtynnat. Shu mih tang shu ban shu beiñ ksew. Pat lada kren ki briew ka jingshisha ruh tang lai kyntien saw kyntien la jnang, ym sngewthuh shuh. Te ka long kaei kaei kaba i lehraiñ kein. Naduh ba sdang nga la mut ban kren ban ong ba katno ka jinglehraiñ kaba khraw. Namar don kum kine ki jait briew, mo, kiba la rangbah ka jingmut ka jingpyrkhat, kiba la ïohi shuwa ma ki ïa u bnai, ïa ka sngi, ïa u bnai. Pat de kata ka jingïohi jong ki kam long ka jingmyntoi ïa ki. Ka long pynban ka bih ïa ki hi. Kaba kyntap ïa kata ka jabieng jong ki da kata ka sbai. Kane da la dei ka rai bih. Kaba hap eit sbai haduh da ïap. Te nga shu ong ïa phi tang kata. Te ngam ju sngewtynnat ba phin wan kren ïa nga kumto. Namar lada phim lah ban sngewthuh, sngap sa spah sien ïa ka video ka jong nga. Haduh ban da thoh shithi samla ma phi ïa nga da paieit. Sa phi shu phah da u maduh jong phi hynrei de shano phin shem ïa nga. Te nga nga kren halor ki jingkren ki jong phi, ym dei ba nga sdang ma nga, phi sdang ma phi te nga sa bud ban kren. O da sngap pat rukom kren jong i de, ma i de sngap ban leit bat ïa katu ka sumo ruh ba wan rally kitu ki paidbah kitu kiba shong ba wan rally sum ban bat da ka bor ïa ka sumo ruh ka jingleit dang step dang step ju u briew ba shemphang eh ba lah ban pynshai ban pynsngewthuh hangtu ïa ha Ïew Nongstoiñ. Pat da kren tang ha media nga kren tang kumta ruh phi la jnang. Te sa ïa pyrkhat hi ma phi. Ki don hi ki jait briew kiba mih halor ka jingduna jong ki ruh. Pat de kren te kren da la kren sa ki briew ong da la pynshai da la nga mih ban pynshai, ym dei ba nga mih ban pynrem ïa ka jingkren jong phi. Te ngan ong ïa phi da la mih ban pynshai pat de hadien dam sngew la nia shu dom. Kaei ka jingmut. Nga ong nga kwah ban ïakren bad ki briew kiba shai kiba sngewthuh bad lada nga rem ngan rem don burom ha kata ka jingïatai, lada ngam lah nga kwah ba kata ka jingïatai jong nga kan rem don burom, ym dei ban ong ba hi shisien kren la jnang noh. Nga kwah ba 100 sien kata ka jingcontinue ban kren em khnang ba ko paidbah un sa shim ïa ka rai uei uba jop bad uei uba rem. Kata kein. Pat de shisien kren la jnang la kren khlem bit long ni. Teng teng nga thait ban kren ruh ban jubab ïa kita ruh hynrei pat de kumno da khlem jubab ruh. Kren palat put. Khynnah. Kata sa ban dei dud arsien kata ruh dang kren ju. La dei duplicate lut naduh bniat haduh ïa ruh expiry date lut ma kren kumno. Te khublei shibun. Te da kren beit halor ki mat ba nga kren wat ju kren tam. Nga ong ïa phi te khublei shibun tang kum.